Kabahe tam ha kapertei, kamdei ha pedang kajing ruspa bat kajing tuk. Henry ha pedang kajing tangan bat kajing angnut. Kajing atuk kana kadei shaphang uwe ukna ubomdon plaskul, ubomdon juti. Bat wat banyo arsin ya kajabam ha kasisngiru, kalong kabae bahaya u. Henry uni ukna ula penbor ya u profesor jong ka subjek matematik ne jingken. Ubat bitam bandam kli akmat jong u. Kawai ke jinggeli, kabala shimpor, bunsnem ya kanong hikai banwat ya kajubab. Kala ong hakmat jong uta u profesor. Sar, ngamla banwat ya kane kajubab. Henry kane kaju ke jinggeli, lala banwat ya kajubab. Da uwe ukena lumtirjot bajabo ubakerdeng usargam. Tang hakashi minit. Tungin ya pet, kumno ulale ya kane. Kajing syai jong kasngi hakaporman step. Kampat dami bha. Henry kajing bun briu kelas dang haka kerdop jong ke skul ke bapau nam bat ke barem dortam. Kabadon haka nong ba ke bakerdang ke Royal International School. Kene ke skul, kadei nak benta ki khun jong ki barius pa. Ha kaban yok rung la ai kambun da kapisa banyak kasap. Ki kali remdor ki sange, bat ki kena kidang hiar na ki kali badon air condition. Ki janpong jong ki ting shan. Wat katadem ne pum ru kamdon haki juti jongki. Henry na jengai na kane ka jingshai ka ba internet. Shabar jongka kan ro skul. Hajan jongka. Don unong lum terjot haki jaka bajabo. Uyang marway. Ukena ubadang shipos nem. Ka kerteng jong u. Kadei usargam. Ki briu kim jupet kmat habaki yo iya u. Ki janpong jong u. Ki long ki bajabo. Haki kijat jong u. Don ki slipar ba arrong ki ba iper. Ula ban syam na kano ka jaka berat nyot. Kawai ka pelabrani plastik ka bahe. Ukit haka terpeng jong u. Henry lada pipet ha haki kmat jong u sargam. Pin om yo i ya ka jing tangan jong u. Henry da kawai pat ka jing tingshan ka bapela. U sargam ulum terjot ha jaka jabo. Henry ka jing mut jing perkat jong u. Kamsim ladon haki bilor plastik. Henry haki sur ki bawan na syapo ke skul. Usyam ya ki dur geometry haki dosbin. Uyo i ya ki paten matematik haki nombar plate jong ki kali. Umrei satia ukena ubalik skul. Henry ublei ula aya u ke jabing ke baterai kamstet banya ka kalkulator. Menta ke jing long jing man haka taka skul. Ka kamper kendiat. Kadon ke jing sengap jar haka way ka classroom. Haba u profesor u Rajan Singh ula rung hapo classroom. Lanyau ya u Rajan Sar. Kum unong hikai mats ubat bitam hakata kanong ba. Ki ong ba ki jingkeli jong u. Om tang ba ki pen mis ki samla pule. Henry ki pen longru yaki ban septiang hadu kata-kata. Menta urajan sar i kumba ula bitar bha. Ula tit yaka dostar kabadon hakakti jong u halor kamit. I kena ki set yaka kemut taka rumal. Urajan sar ula kren parsi. O ka pum. Kijabing jong piru kidap da ki pum. Pi perkat baka pisa jong ukpa jong pi kan penlongnya pi ban pas. Ka subjek matematik. Kamdei kum ujhur ubati hayau ubala bantiet da kapisa. Kadei kejing syak skor bat minot. Barok ka way ka classroom. Ki kena kila septiang. Urajan sar ula shim ya uchok bat pai sa ka blackboard. Ulas dang to ya ka jingkeli hakabot. Kane kamdei ka jingkeli ka basok. Kadei ke jingkeli ke bajenjar bha. Hadu bawat ki profesor ki bakrau ru. Kinki ki jingmut hadin baki yo iya ka. Kidak baki numbar ki bapela. Kiladap hakabot. Uyai petang banto hadu nyau na praminit. Haba upai biang syaki kena. Kadon ke jingele haki kemat jong u. Uong da kasur ke bakia. Kane ke jingkeli. Ngala pelut puar arsnem siteng hakapor bangrang samla banwat ya kane ke jubab. Wat mentaru kampat pura. Ngala ai kerteng yaka the impossible equation. Bat nga ai pi ki kun ruspa yaka jing yakun. U profesor ula ong biang. Pi don internet, pi let tuition, bat ki kot keleng kepertei. Lada hadu la Simon step. Uno usyam yaka neka jubab kabadei. Ngan ino yaka kam nong hikai jonga. Bat ngan ai yaka neka bajek siar jonga sya uta usamla pule. Kum kejing ai reward. U topar jong ka kelas u bakerteng u akram. Ula penbet jaka yet kemat jong u. Bat upet jaka jingkeli. Bat ula perung haka jingmut jong u. Henry u sengutu ba ula rem.
Kane ka jingkeli kamdei shabar ka syllabus kabel coloring bat profesor ulami shabar da ka jing bitar ki khannaru kilami shabar da ka jingkran kuslai utu utemen ulabit u akram ulaong ha uparalok jong u omdon briu ubala banwat ya kane ka jingkeli Henry omdon bayo i bashabar ka jingkhang yet jong ka classroom da ka babat ya ka grill nar usargam uyang hangta Kikti jong u ki bayong ki bat ya ka grill Ikmat jong u ki lapet chana ya ka jingkeli ka balato ha ka bot kata ka jingkeli kam i shepting ya u ki numbar ki lasang shat ha ka jingmut jong u ulas ngeu kumba ka jingkeli ka kran bat ka khot ya u usargam ulayang hangta usngeu kumba kita bato ha ka blackboard kilong kum ka poetry ka babe ya u kum kislating Ugat haba uyo i usargam uyang hangta ulabe ya u uong pet hangne nong tamtir jot pi penjabo ka school usargam ula pet no Henry ka jingmut jong u kalasa hakata ka classroom paralok shwa bantip ayu ka jia hadien ba kane ka jinga tu khana lada pisotanat ban sngap ya kum kine ki jinga tu khana ki bakta te sa subscribe ya ka channel Khnang ba phin omdu ya kino ki jinga tu khana bathamai kamiet katang yat kanong ba baro ki briu ki lathia Henry omdon jingyo thia haka yingret jong usargam ukpa jong u ubadi kiat urang thia da ka basung khor bat ka kmi jong u karang thia pang omdon ban bam haka ying jong u ka kpo jong usargam kalakan ru namar ka jing thangan Henry menta kasngi banya ka jing thangan kata ka jingkeli ka ba uyo i hakata ka school kala penjanjar ya u kata ka jingkeli kam ailat ya u ba untia kitu kidak ki mi biang haka jingmut jong u hakapor arbaje kata hakapor shiteng mit haba la shu bansha usargam ulaki usngeu ba lada ula banwat ya kata ka jingkeli lese ka jingperkhat haka jingmut jong u kan jai bat ulami jar na yingrit jong u ulamare syakata ka school ka khrdop ka basadin jong ka school kalapra na ka ba ujurung banet lumtir plastik Henry menta ka por umlet ban lum plastik ulet ban pule ai kilenti hapo ka school kidap ta ka jingdom ugat ulayo thia ha ka khrdop ka basakhmat usargam ulapoi ha ka jingkhangit jong ka classroom kum ka jingpos new ka jingkhangit ka pli ulakiu batrung chapo ka classroom ka dumbha tang ka jingshai ka bakhandiat na ka street light ka bana shabar ka shai bai tang khandiat ha ka blackboard ka jingkeli ka balatho ha ka board kumba ka long ka tangsa usargam uyai chakhmat suki ki kjat jong u ki kyu usargam ushepting yo ba usakem ha ugat Henry ka jingshepting ka don ha u la ula ne em banle yaka ula shim ya uchok na ka miet jong unong hikai usargam ubat ya uchok da ka jingseu phla ha ka kti jong u ringkat ki kti barban batchapo ula stang bantho da ka jingsngap jar Henry ka sur jong uchok ka sawa ningkong usuki Henry katba ka jingkeli ustang ban thu ka jingstet jong u klanang kiu usargam ula klet ba ula thangan ula klet ba udai unong lumtir jot ha ki jaka bachabo ha kata kapor udai tang unong ai ya ka jubab jong ka subject mathematic kaba omdon bala ban ai ya ka jubab ka badai kita la jabing baro kidang peli ha ka jingmut jong u ula syam ya ka lenti kaba u professor rajan umsim lala ban syam ha ki arsnam siteng daka sep bat pumpum usargam udang pedang ban tho klam sange adu lai kanta kabut baro ka wei latap kale erba ka be bat kumta ula ong hadulai kenta Henry ke jubab kadai tang zero usargam ularan sedien ula pej ka blackboard bat ka jingkemen kami haki khmat jong u kaba lese wat ka jabam kaba puraru kamla ban aya u usargam ubu yu uchok ha kamiet bat mino na ka jingkhang yet bat lek phai biang sayeng ha ka jingdom jong kamiet badap de ki jabo ha kikti jong u ha ka step ka babot ha ka por prabaje u professor rajan ula rung sapo classroom ka jingsngeu jong u kala kham sneu banya ka sngi bala dep u professor ukran khna don u wei na pedang jong phi la persang na em ula kli da ka jingkran pharsi ka classroom
Barok ki kena ki badan hangta kila sengap jar. U Akram ula yang George ula ong. Sar ngilawat ha Google. Om don kum kene ka jinggeli hangno ro. Kane kadai ka jinggeli ka babakala. U Profesor ula temu banrki. Henry ki kemat jong u kila pech ha kabut. Ki kti jong u kila sedang kuyo. Kumba u kendet kumba hap ha kano ka jaka ka bapala. Ula ya ka blackboard. Ki kena ha kelas kila lengok. Ki keli. Sar pipet ayu. U Profesor ula hajan bha ha kabut. Ula weng ya ka yet kemat jong u. Unyat ya ka. Bat udeng biang ya ka. Lato step 4 kane kerukom. Step 12 bat kumta terter. Ula penkelahi ya ka. Naka wei syaka wei pat. U Profesor ukran jar halaman sim. Ablay. Ringkat ki umat jong kajing bom nget kila sedang duit na ki kemat jong u. Ong artat. Kane kalong kabangam la. Henry kane kadai kabadai pura. Kalong kabajanai. Ula pai kensan. Bat ula ong. Ubale ya kane. Watok ya tu ya nga. Na pedang jong pi ubadon kajing slur banwat kajing tresitom jonga kaba arsnam siteng tang haka simit. Ladon kajing sengap jar haka classroom. Akram ula ong. Sar ngiya tu hok ya kajing shisha ngim tok. Haba ngimi menin jan miet ka blackboard kelas suda. Ka classroom lakhang haka por miet. U Profesor ula bat ya ka klik jong u. Perkat. Don manore ubalawan. Uba kajabing perkat jong u kalong kum ka jong u Einstein. Pech ya kane kajing tok. Kane kamdei kajing tok jong u samla pule ubala syak hikai hakane ka skul. Kane kadai kajing tok jong ka keti ka balaj luit. U Profesor ula phone mardor ya u principal bat ki security guard. Lapet ya ka CCTV footage. Haka screen yong batli. Haka puar la siteng. Kata haka puar siteng miet. Layo ya ka sernyuret ka ba ukiu bat rung na kajing hangit. Ki jan pong ki ba jabo. Usnyu ubalang teli. U kena ula lech ka boot bat sedang tok kum ubriu ubabiet. U principal ula zoom ya ka footage. Ula ong kensan. Hey, une udai uto kena lum terjot haki jaka ba jabo. Ubayang ha kerdop menin hajan ka get school. Da ka rukom ka ba ikenjing ula ong biang. Gad kilit kem ya u menta. Ula banwan bantu bat penjot ya kebut. Sangya, u Profesor Rajan ula ong da kasur ka bacam. Lada uno unkot ya u kum unong tu. Kan omlong ka babha simla tu AA. Henry ula ay ya ka school bat ya nga ya kalenti temai. U Profesor Rajan ula ong biang wanya lam ya u syanga da kaburom. Hadien katu kat nepor. Arngot ki gad kila wanya lam ya usargam syapok staff room. Usargam ula syeptieng bha. Ula perkat ba NIT ya u haki pulit na marba ula rungtu hapok ka classroom. Ki jan pong jong u. Ki jabo bat ka met jong u kasma. Ki weipat kinong hikai ki besyong haka staff room kila tap ya ki kemut jong ki da ki rumal. Henry u Profesor Rajan ula yang nakasuki jong u. Bat lej bej sya usargam. Usargam ula tieng palat u ngukti ya u. Sar map ya nga. Ngamsim la tu AA. Usargam ula ong biang. Henry kata kejengkeli ke bapan jenjar ya nga. Tengla perkat lekse ngala ban penbet ya ka. Ngala bu biang ru i ucok ha kemiet. Sar sngub hawat syok ya nga. Ki umat jong kajing duk bat kajing bomla ban le AA. Ki umat kilawan ru ha ki kemat jong urajan sar. Ulabat ya ki kti jabo jong usargam da ki kti jong uhi. Ki kti ki ba om jusait sabon. Henry menta u Profesor ula dok ya ki. Ong artat kun pimsim la tu AA. Henry pila ayanga ya ka bangalawat ha kajing im jonga baro. U Profesor ula keli. Mano bala hikaya pi ya kini baro. Plit school hang no. Usargam ula pendam ya ka klik jong u. Ong artat. Sar ngamdon pisa ban kersan bangan yuk late school. Ngasyam ya ki kodrem haka jaka berat jabo. Ngapule ya ki da kabasyong haka dukan jaka diskrap. Ki brew ki ong bangala biet namar banga juto jingto haki kenro. Sar ngale bakla AA ne kumno. U Profesor ula pech haka dur kemat jong u. Ong artat. Sargam pimdei uba biet. You are a genius. Pidei uta umau diamond uba ka pertai kala bretno da ka baperkat ba udai tang ka jabo. U Profesor ula yalam ya u sya ka classroom. Ha ka ba ki kena ki baruspa ki syong. U Sargam ula sange ha ka jingkang. Wan rung syapo. U Profesor ula ong ya u.
tang syurung usargam ki kena kilas dang rki ki ong hey une udai utu ukena ubalum tirjot haki jaka bajabo uf smaken jingbha u profesor ulatiet yaka dostar hakamiet singap jar ki sentur jongpi ong u profesor menta ladadon uno ubarus patam hakane ka kamra dei une ukena pibaro pidon pisa Henry une udon kaspa kaba omla ban ai na ya banta batno u profesor ula ai uchok hakakti jong usargam u ong ye u sargam pila ban batai haki kumnu phlale ek step ka khaddu jong kane ka jingli u sargam ula shem ye uchok takikti ki bakhanyo ningkong u sargam ula shepting Henry tang shutho ye uchok hakabut bat ka jing shepting jong u kalacha ulasdang ban batai kajubab kabashai kadon hakasur jong u ula batai hakata karukom kumno ula penyaso eka jingstet jong kale bat kapor banwat ya kajing keli haba ula sange ban kran kadon kajing sngap jar ha classroom lakum ha kapor thia men miet ki khna ki bapet po ya u da kajing seu kanjing menta ki lapet burom ba da kajing lingo ha ki khmat jong ki u professor rajan ula loy ta ka bajek ser na ka kti jong u bat pendang yaka haka kti jong usargam ka baje ka he palat haka ktirit jong usargam Henry ka jingsai jongka kadang duna banya kalawe ka banwan jong usargam u professor ulaong na du menta shim uni ukhulom ka jingpule jongphi ka bam jongphi bat ka jingim jongphi baro ka de ka jingkit kli jonga bat ngan pet manu banut ban khang ni phi usargam ula jaw umat ula dem hakikat jong professor ulaong artat sar ailat yanga tang ban pule ngan om thangan ngakwa banwat tang ya kane ka jingkili u professor ula penyang ya u bat ukudup ya u hakata ka school basmasen baremdor ukena u basmas bat jabo ula hikai ya baro ka jing hikai jong ka jinglong breu hadin ka school usargam ula mi sabar ula shem me ka plaberni ba jabo jong u ula pet yaka hakasen bakaddu hadin ula bret yaka hakatosbin kamdei tangkapla kadei ka jinglong barim jong u kaba un ino yaka junom usargam ula pet chasun benang kasngi ka bapernai kumba kadei kasngi bakerpang jong ka kerteng jong u kane ka jinga tu khana ka hikai yangi pakasap kamdei kamrau jongno kala bandon haki yingret yingduk jongno re jongno ha kari jongi don shibun ki bakum usargam ki bapenlut ya ka jinglong khana bat kasap jongki man kasngi haki jakalum jabo kabakham kongsan kadei tang uwei u professor uba itu ya uta umau diamond bat ban phrna ya u bat ladadon kum uta ukhna hajan jongphi wat pet po ya u daki khmat sniu banduk kamdei kapop Henry bandu ya ukhna ubadon sap namar ka jingduk kadei kapop kabakrautam jong ka imlang salang bat lada pisotenat ya kane ka jinga tu khana seo bhaya tu haki comment sa like but share kan mau ubreu ubaruspa shisha umdei uta ubadon pisa Henry ubreu ubaruspa shisha udei uta ubadon ka jingtip bat kasap